Ko Jisu Ngigi kun jame Ngiwan shame hakane ka por balakarku hakane ka por kabakentang hakane ka por Baphylla padap daga Jingaiei kotrai ngitrang mangindup dap daga Jingaiei ka jame ngidon kam yaga jingisne ke jame ngidon kam yaga jimap bangin dup light nagi pop jangi melonga tolong jaga jingisne bat ka jingit yangi vai pai vai karku kardo ya bar ki kun ki bashimenda ya kane ka jingdwai jingisne jimblai kumba melakular ya ka fostina bakui pinurlong haka jingim jongini ki kun ya ki ke baro kaba kipan hakam jame kishanya ya ga jingisne jame tekila ap ya me hakane ka kelimat hakane ka por banduai ban pan ya ga jingisne name ki ap ban mane ya me hakane ka por kotrai wadnum pa ya kini ki kon patlino yaki karku kardo yaki inga sem jongi karko kardo yaki jingdon kam jangi inga sem jangi karko kardo yaki bapangi bashitam na padeng jangi karko kardo yaki balinga mensiam karko kardo yaki batia pang hospital karko kardo yaki badon bun jait ki jimpang ki jing shitam ki bapang shini ki bapang BP ki bapang cancer ki bapang ti ki bapang ya ke klonsnam ya ke donut ke bapang jabing ke bapang kemat ke bapang skor ke bapang ya ki budlum ya ke budlum ke bapang ya ki mat ke bapang covid ke batia hospital na marka jimpang jur ka oxygen level kadang hiar ki don kam ya ke jingarap jame kum juru ya itia ki non pop baro ya ki bangop shingop haki pop baper pop shirkei kaba penjingai yaki name isneru yaki mensiam hadim pen koi aikinang yo jinglai luit na ke jim pen shitam shipor ko himen ko para da ka bai ti abar ke jingang not ke jingdumu jangi ngidwai ngi ai ti kerpangru ya baro ke ba reke ya kasngi kamenda kasngi ai ke jingis ne ke jungu jisu kanam pen janai yaki baro Bertelpa berkun bermensem berkun amen kupa jungi ubah habeng kalong kabakul kakateng jome kanwan kahima jome kanlong kamon jome haga kandau kamba habne to ayang imenta gajimbam jungi kabala gasni patuma yangi yagrimbam jungi kumbang yurima yagibalas yangi banwadela yangi shamaji mesho Henry Topala yangi nagabas new amen Kublai Kumaria Kabadab Daga Jinga ay Utray Lundon Batana Lagar Kuya Pana Pegi Kintai Banagar Kuya Usok Po Jong Pao Jisu Ko Maria Baku Gokmi Jong Ublay Dudwai Nakapenda Jongi Ginong Pop Menda Bathagor Gajia Jongi Amen Nganget How Ublay Ubabran Borbaro Unong Tau Kapaneng Baka Kandel But how Jesus Christ Kun Bamarwe Jongu Utray Jongi Yao Bala Puna Umensim Bakut Yao Bala Kana Kamaria Tisuti Ubala Shah Leben Hapo Pontius Pilatus Lasar Na Yau Ulaya Balateb Yau Ulahir Shaki Bayam Hagasi Kabalai Ulamipa Nakibayam Ulagyu Shabneng Ushong Shakamon Ublay Upabadan Borbaro Nanda Uwan Padban Bashar Yakbaim Badyagbayam Ngangin Hamnesim Bakun Hagabalang Catholic Bakun Hagaching Aslogi Rikun Hagaching Map Yakipop Hagaching Ripat Kado Baragaching Imbom Jikut Amen Kukpa bum jukut ngatarwa hame ya kamet patkasnam kamen sim bajing long play ukun bai e jong me utrai kenra jongi ujisu Chris ban ben biang nagabanda ki pop jongi ba jong kaperkei baroko way
Namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai kukba bum jukut nga tarwa hame ya ka met bat kasnam kamen sim ba jing long day ukun ba I el jong me utrai ken ra jong I u Jesus Christ pan pen biang na ka banda ki pop jong I ba jong ka parthai baro ka wai Namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai kok pa bam jikut nga tarwa hame ya ka met bat kasnam kamen sim ba jing long day ukun ba I el jong me utrai ken ra jong I u Jesus Christ ban pen biang na ka banda ki pop jong I ba jong ka parthai baro ka wai Namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai namar ka jing sha shi to makordit sa chung u to isne yangi patya ka parthai baro ka wai Opa bam jikut nga tarwa hame ya ka met bat kasnam kamen sim ba jing long play ukun ba I el jong me utrai ken ra jong I u Jesus Christ ban pen biang na ka banda ki pop jong I ba jong ka parthai baro ka wai Namar jing sha shi tam ba gordit sa jong u to isne yangi bat baro ha parthai Namar jing sha shi tam ba gordit sa jong u to isne yangi bat baro ha parthai Namar jing sha shi tam ba gordit sa jong u to isne yangi bat baro ha parthai Namar jing sha shi tam ba gordit sa jong u to isne yangi bat baro ha parthai
Toisneyangi Babaroha Perte Namar Jiksashitamba Gordisa Jongu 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 Toisneyangi Babaroha Perte Kupam Jukut Ngatarwa Hameya Kamet Patkasnam Kamen Si Bajing Long Bay Ukun Bay Ejami Utrai Kenra Jongi Ujisu Chris Ban Ben Biang Nagabanda Ki Pop Jongi Ba Jong Pertay Baro Kaway Namar Jiksashitamba Gordisa Jongu Toisneyangi Babaroha Perte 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 Gublei Bakur Goblei Badon Bor Goblei Baim Junon Toisneyangi Babaroha Perte Goblei Bakun
to is nayangi Badbaroha birthday Kublai bakun Koblai ba don bor Koblai ba im junom To is nayangi Badbaroha birthday Kalitani janga cheese ne jimblay kajubab kalong to is nangi badaka perthai barok away to is nayangi patya ka perthai barok away ko cheese ne jimblay ka bakrsoy nakashadem kupabam jukun to is nayangi patya ka perthai barok away kajubab kalong yaro ega jingkrao jongme yaro yaga jingkrao jongme ko cheese ne jimblay ka buro makrao tam Yaro yaga jingkrao jongme kajubab kalong ngashanya hame ko jis ne jimble ka jingmaya bamla shampang ngashanya hame ko jis ne jimble ka umpoli upakrsoy na ka jingmaya janga trinity bakut ngashanya hame ko jis ne jimble ka ba omla ban shampang da ki brune da ki angel ngashanya hame ko jis ne jimble ba mi ka jingim ba ka jingkmen ngashanya hame ko jis ne jimble ka bakam kor banyak baneng ngashanya hame ko jis ne jimble ka tlongi kam pla mar ki jing pla baro ngashanya hame ko jis ne jimble ka bakantu be ka perthai baro ko we ngashanya hame ko jis ne jimble bawan hiar she ka perthai ha ka dugaktin balawan longdo ngashanya hame ko jis ne jimble pammi na kadin mongranu rujisu ngashanya hame ko jis ne jimble badana pok ranu rujisu badap jings ne kam ta mekinong pok ngashanya hame ko jis ne jimble badon hakayu karis bakut ngashanya hame ko jis ne jimble hakabasenge kabalang bakut ngashanya hame ko jis ne jimble hakabaptisma bakut ngashanya hame ko jis ne jimble bapanman hogyangi ngashanya hame ko jis ne jimble basanrane kaching im jangi ngashanya hame ko jis ne jimble bagdubyangi kamtam hartamer kaching yap ngashanya hame ko jis ne jimble ba ayangi kaching im bane chunom ngashanya hame ko jis ne jimble badon ring kat bangi haman ki banda kaching im jangi ngashanya hame ko jis ne jimble ba dayangi na kading duchok ngashanya hame ko jis ne jimble ka atyar kaching kalag murkinong pop edo onut ngashanya hame ko jis ne jimble kaching longo ki angel kaching bom shampang ki liukut ngashanya hame ko jis ne jimble kaching bom la shampang kaching mayaw ble ngashanya hame ko jis ne jimble ka basayang ina kaching janjar baro ngashanya hame ko jis ne jimble ka tlong kaching sup kaching kmen jungi ngashanya hame ko jis ne jimble ka bakhot ina kaching sudasha kaching imba shisha ngashanya hame ko jis ne jimble ka bagantu bia baro ki mati jungu ngashanya hame ko jis ne jimble ka pansunge jung baro ki jintau ble ngashanya hame ko jis ne jimble hakababaro ngiyo jis ne ngashanya hame ko jis ne jimble ko jingtngen mathiang ki tu ki balang aman sim ngashanya hame ko jis ne jimble ka jingkermen ki tu ki badu jingkermen ngashanya hame ko jis ne jimble ko ka jingya that ki tu ki bashem janjar ngashanya hame ko jis ne jimble ko jingplat na ki khlam ngashanya hame kusnambat ko batu nagrano jong jisu banlong thame ga jis ne yangi ngashanya hame kusnambat ko batu nagrano jong jisu banlong thame ga jis ne yangi ngashanya hame kusnambat ko batu nagrano jong jisu banlong thame ga jis ne yangi ngashanya hame kotrai jisu hagane kelima ngiaiti hame ya bar ga jingan no jongi ngila tuai hakamacha me ngikar phadi me ba men tha yangi ba men pen khai pen khia yangi men pen slay yangi da ka por janga jingi snatch me kar ko kar do ya bar ki kon ki bashe men da ha kane ka jing tuai men da ai ki nang dap da ka por jame ai ki nang yo ya ka bor ba phla jame halo jangki halo ki inga sem jangi halo ki ba yir ba toin jangi ki ba pang ki ba shitam ki to ki ba test positive
Kita kibat don hapadeng ke jimpang ke bajol, kibat tia ICU, kibat tia ventilator, ke jilajongi, ke rijongi, ya ki doctor, ya ki nurse, ya ki nong yalam barok, ya ki nong senchar barok, katrai, menang karkut yangi iway pa iway menda, penjanai ya ke jingem jongi, pandemai ke jingem jongi, ai bangin long kibat kam riu balai ha ke jingem. Kena la ka ti jo me halo jongi ko Jesu ai bangin light na bar ke jinge ka bangin don bangin light na ke ram baro ai bangin nang light na ke jing kardo ai bangin nang yo jing tengen hapateng bar ke jinge ka bangya kendo hallelujah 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 Jesu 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 Yeshua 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 Jesu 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 Jesus, mercy Lord, mercy Lord, mercy Lord, mercy Lord, mercy Lord. Hallelujah, Jesus, benda pingi daga Jingaiei kabati mai halo jangi vai pai vai. Benda pingi daga Jingaiei kabati mai halo jangi ko Jesu ai banginang yo bor na me, ai banginang yo ka bor ka mai na me ko Jesu benda ai kili kun bara ke bashimenda hakane ka bor jonga Jingaiei kinang yo dap daga bor jo me ai bakilong ki kun ke bat mai ai bakinang yo jing floor menda akamat bun jai ki Jingaiei akamat ki jing ting jogi ai bakinang dap daga jing floor ai bakinong ting shu ya kano ka Jingaiei hakamal jogi ai kinang yo ka Jingaiei ka bat mai halo jogi ai kinang yo jingmut ka bat mai halo jogi bakinang penyari ka Jingem jogi bakin penyari ki inga sem jogi hakamat bun jai ki Jingaiei hallelujah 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 ko himen ko para daga Jingaiei balengin dam ko siu ngi karpadi ke jinggar ku halo jongi vai pai vai halo ki bayir batoin jongi ki bapang ki bachtam halo jongi vai pai vai ru bangin dup yo ke jingia da na Jesu hakane ka por jong ka jingi sene hakane ka por baparla jong ka Jingaiei Gerku yangi gerku try Gerku yangi gerku try Gerku yangi gerku try Gerku yangi gerku try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Yada yangi yada try Yada yangi yada try Yada yangi yada try Yada yangi yada try Nero ya Jesus Christ Jinom Amen ko himen ko para la shai ka sngi ngi pelong ya ka mas kendai shiteng bad snga ba paru ya ki link ya ki we ba bun ngut kin yo shimen talang ha ka mas la shai ka sngi la shai ka mas kalong ka ba kerpang na ka benda bahar ki repaid ba kabalang ka ken mau ya ki repaid ba dan duai na ka benda ki repaid ba to sanam pendip ya ki weru bakinang shimen talang ya ka mas ba kuit la shai ka sngi